ki khynnah pule kiban ïakhun ïa ka eksamin National Eligibility cum Entrance Test, NEET Undergraduate 2024 ha Ri Bhoi District ki la sngew lyngngoh haba la ïathuh ïa ki da ki nongpeit ba la ai ha ki da ki jingkylli ba bakla hadien 1 kynta ba ki la shong ban thoh ïa ka eksamin jong ki kaba la long 3 kynta. Katkum ki khynnah pule, ki la ïoh pdiang ïa ki jingkylli bad ki la sdang ban thoh ïa ki jubab. Hynrei hadien 1 kynta shiteng la ïathuh ïa ki da ki nongpeit ba kawei ka jingkylli ka long kaba bakla bad ki khynnah pule kim dei ban thoh ïa ka jingkylli kaba bakla. Thoh lang baroh ar tyngi ruh ngi thoh lang baroh ar kein. Ong ba kan shai bad ba ngin thoh biang sa shisien namar khnang ba ngin sngewthuh ïa kaei kaba lait bad kaei kaba dei. उन लोगों ने, इन्विजिलेटर ने पहले दो पेपर दिया, दो क्वेश्चन पेपर। फिर उन लोगों ने, हम लोगों ने पूछा कि ये दो क्वेश्चन पेपर से कौन सा करना है, तो उन लोगों ने बोला कि हमें नहीं पता, हमें बस उतना इंस्ट्रक्शन मिला है कि दोनों करना है। Ka sorkar Meghalaya